Sedang biang ka Seng Trailang Sports and Cultural Club Pongtung sagda ka First Winter Cup hapdeng ka jingya khun beningkong da ka Jonghi Sports Club Persha ya ka Seng Trailang Sports Cultural Club. Hakati ka si ukong san bala bandon benta da iba Crowbox Chocolate President ka NPYF East Khasils District. Sembod kong san diba Stevenson Kshiar General Secretary NPP Penusla Block. Sordar Barim bat Sordar Bathamai ka Raj Motion. President jongka SDSCC, Secretary jongka SDSCC, ki Rio Rangba, ki Long Kemie, ki Bawan Penshingan Lem, ia kate ka program. Hakate ka singi la yo ki jingsneng jingkentu na ki kong san jongka te ka program, ba ki kena ki deban pelet jingmut haki kam sports, batru ya ki club, bakan nang yai penlong kum ki ni ki jat jing lekai kenang ban penberngya, ban penlat ya ki kena samla na ka jingop, haki wepat ki kam tam hagani ka pertais ni mentang. Hakan ka sini ka Jonghi SC kala yo ya ka nam job da ka penliam no ya ka STSCC da lail not ha ka bala yo ban pinki jar da darun pengrop argol ba Rahul Khongdom Shigol. Jongka First Pungtung Winter Cup Ajapsan Ajapan Riu. Di yang kedua ke tournament lapunya jak Seng Trailang Sport and Cultural Club Pungtung. Di mintangi dari program di Balekot, buat minta season ini dengan persem, dengan kot no ya persetujuan klub per ai hingga ya kejingkren. Hak wanigong ai play ya ki ya cerdas jungi iba kau mo kan. Tapi kulai rangba nak kejing keloi jongpi penuan ban dan talang bangi hagan program kejongi wala nagling jongi isufu dia pin re pikloi ban priang ya kejing terwa jongi kum suumu kum san hagan kesini kulai lu ya iba Stefan bangi jukut i ba Stephen kan ong nabakala keteng pila pilih usmu kum san hagan kesini kerbang jongi hak bana kalian ke klub kala pelong ya kenika First Winter Cup Football Tournament. Nah, kemudian ya ki guest ki jongi ki badon hagani ka program ka jongi par hot ki ba de ki invitees hagani ka singi pulai ya ki por bodo jongpi khatam ya isodar jong harai masun pulai rangba ya ka por bodo ka jongpi pulai ya rangba barim jongi bare isodar barim lo jong por pulai rangba pulai ya kini giri rangba bodo hani hapo pandal baru hot nga pulai ka pangru ya ki team kibadai kita ki nong play perda lani ki nong simenka simenta banikong do hakane ka program ka jongi kata di ka STCC Pungtung persaya ka nong tengur jonghi dan nakaliang jongi hanglam juga klub ni perang sisa banyui yang taka tournament hapo kathan ka jongi ka tournament ka ba ibang bagi tournament ka ba itiang lengba ka yang simenta jongpi ki player lani ki team ki ba fair na ka district fair hapo ka jalam bikhalaya jongi dan nakaling jongi ki organizer iyo ka sim hagba nakaling jongpi ki player ni ki beni ya ki sab ki pong ki ba fair kiba pila praktis baris kita. Saya kaji lagay po kasahan kejungi. Day gawai galat kamay kaji. Desu hak por meswa bangi cuilit lakay tang naying haklaw di lakay football. Dari menta gadi galat kamay kaji. Yahi kisamla po kasahan kejungi. Balada pi start pinang pi lakay hapo ka club fair. Pilaru berbesen na kami Meghalaya lani ka state kejungi badwat ru sadu ka national level. Tengah kermen ba ka program kejungi dari instruksi lang dumpi ki team ba fair ila ba piyaj ba ti hagini ki sibnay kiti ba tarik ka bangin bu ka hinyo tarik ha ka prebahan puno ya ini ka program. Iba don hane po juga ni madan nga ay kublay kitbox kiruyang ba saya menyusul untuk mat kumne ndai ai kublai advance new year ya bar khoj ba yosngo ya kene tendong jing sawa kublai sibun kublai si hajar ngo
Đúng rồi. Đèn đèn đèn. Tao không lấy. Xin Li tu shiftes beren bom jingi bak krau badai perlok bajan tam nga kiri orang ba baro ki basa kos ba kerja ka bat ham tam orang ba sinong jong ka sinong pungtung badla dom dong ni bat yak ki pai tong sinong jong ka sinong ni barak bawai te lang benom slam abaning kong ngakleng nga kum sebut kongsan ngasgo ban a ka jingero ya ka Central Sports and Cultural Club Pongtung kabala organize man lagi por ya kini kijai tournament kiwa hakabaning kong awan bansaki ya ke tournament berang sudan hakaba pila organize ya ke tournament kaba penile tama sisinong mo mar sinong te hakani kasin ngabar daga jinggo jingai ke jongpi pila penlompat kini ke tournament hakaba kini ke local talents ke jongi kila bani compete bat kiwai bat ki player na kiwai ki time bat na kiwai ki district jong jala te kublai sibun ya ka jinglong pro jong pi ban le ki di kam ki barat ba ki ba kum ka imlang salang hage ke jok ka bangta ka don kam hadu kata kata kabar ka jingro kolong ya ka Central Sport Association mar baka organize kini jai tournament mo hakum ngene ka jok ka bamenta PE ba ki kun somla ki ngop ha ki jing pensoi ba bon jai ki ba don ha ke nek jok ko bamenta te da ka jing organize ki tournament ta pelaj ikon somla tham tam ha ke nek jok menta ka dong ka than jingi sekolah rai ban ong ba ka sa kentok ha ka koi ha ka map mo ha ka map jong jalan klia ba ka koi ka than ka pendon kam yaw jing di why kata we take pada undros dengan next camp pada kajing penyai ya kup kini jai tournament kon samla kin bergia hakaban kilomet hai kin just sport prepare but kin light na kini kajing lin ke pasneu tek hadu sawan song masau ban kentu ya ki kemi ki pa mo nomor ba ladak ki club dan ki sing prepare ki organize kini tournament mo banyo ya ki kon samla bagi pedia ki sap ki talent ki jengki andai lada klan ta jing ka kiti ka mon ka kiti ka diak mapi ki kemai ki pa ki ba la bang betin lan tili ko ti hata akor ka buram bakiniai kakum ka jing dan kam jo por ka jing le jong ki sing ki club prepare kan nong le no e te tang kini kentin kublai sibun kublai si Tapi berjalan kemuji pada bahaya kini ki peliar jong ba atli tim ke jong hi bat ke poktung. Tementang kan sendon ke jingkren na chief guest jong ni. hakaban kong nakaleng jong pau ka jing sungu ka bakra hoy kam de ga sin ka ban kong bangawan yu ka jat hakani ramadan kamdai ki don ki por bangawan nawan sendran januri anu laning asuan nang ni tang ban pitkai namar ba masuk tenak ban pitkai ka football tenrai menta kenti nakaleng jong klub kelakot yang aban long kum kongsan hak bede bekan ke program tenrai ngatip pat ba kabakam don kam angni kam dei tham yang banganuan kum kongsan tenrai ke bedon kam hangni kalau bengin nang ya telun ya kai ke ba nakaleng jong ka klub kilabu kilabenta pan penya baik ya ruti ya kanika tournament dan nakaleng jong ngandon kum badang ndai tang ban shu ai ke jungkit bok kit ruang ya kanika klub ba pinang la ban jam shakmat ha ka benta ka ba mapi pitrai khantam lele ha ka benta ka ba mapi pi penkil yakini ki julekai ki sports ki ba fair hoi la ba su thu bang ne ba ndai tang sports club pi tho ang ne ba ka dei ru cultural club le se ha ka jine tri kam jong pi ki bon ki ba mapi pi shim bat phile na ka benta ban pne ya ka kolshor ya ka rukom im jongi ki je punri wa ka ni ka than ji war mi ngi jongi ngakwa panai khublai ya baro biang hang ne se sen pat mi don la ka jong ka baha ka benta
kumbangalong ipimene idon sordar jongkarai motion kidon nangni lesi ki rangba na kisnong kido per kidon kidukot jong ki klub kido per menta bat kani ka klub harkat jong ni ka ya Seng Trelang Sports and Cultural Club kathong kaba nungkong kaba baro kini ki banganyo menta kidon kalong banai ya ka jung syakri ke bopura na kabenta kathai kari ba kejai benreuhi bat kani kalong na kabenta ban kentiu ya ka imlang salang jongi ban penduna ya kinu ki jing sni bat ban khamon ra khambo ni ki jing ba kum kinong ki kam snong ki don la ka baha ka banta ban wan ra ya ka baha ka mer hapo snong hapo thau kinong ki kam ha ki rai bat ki hima ki don la ka jong ka baha ka banta ban wan ra ka ni ki jing ba kum ju ki seng kum ka Seng Trelang Sports and Cultural Club kidon la ka jong ka baha ka banta ban wan ra ban kentiu la ka jong ka thai bat kani ka dei ka nuksa ka bang yu imenta kani ka tournament kam dei ba su perlong tang na ka banta ba ki team kinwan ban yesim menta nang ta ndaladep hadin bladep sam ka prize ka final kamur lakut ngam kwa ahiru bat nga kwa ban ong ya ka Seng Trelang Sports and Cultural Club Pongtung nang ni sakmat nang yai train na kabenta ka baha kamya jong kani ka thai penlong ya kani bakan dei ka jingmelien jong pi ai bakane kanlong ka jingmelien ka bama pi pinnom la asu ban e kat ba pidang la ban sakri la ya la ka jong ka thai ai bakani ka jingmelien jong pi ban bu kumpini ki tournament ban bu ki sports ban bu ki program per kan penlong ya pi ba pinjalam ti om tang ya kini ki rang samlarang ba ki bele kai han ko football tenrai wajah ki khna rit ro ki bana do karta ka bedang rit bakin sraw ternat kumi kini ki jile kai bat kin lai na kinu ki jing sneu ki bang yi ki jelai bha ha kini ki sni ki bamenta te hak ba khadu e shoban shong na kwa ban kit bok ti ruyang ya ka Seng Trelang Sports and Cultural Club Pongtung ba to blai unai ke jeng khu kerhai halor jongpi halor presiden sekretari baro ki dukot ba pinya syai yaklan pinya bet pinya biang pin bahag kamai kaji ki jintmu ba bah jongpi ki urlang baro bat habakini baro ki urlang pinang la su banai ke sekretari ke bakhamba na ka benta jong ka ka than riwar jongni bor koi bat kumjo ya kari ba ke jai benriu da ka jingla jongpi panle kumta banai ke sekretari jongpi kermen scam bahkan naya kisni kipor aneka riwar mini jongi harangkat kari bekerja berdeu jongi baru kawe nina ya keu sepran kublai shibun Ayam. Pernah dekat, pernah. Jadi
nói hiểm người ta khai thế nó không biết cái gì và là liar rồi không biết cái cái mình đang cepat tham gia lại hiểm baru liar kowe long ka jiga terus tolong baru kowe tim tak cái mình là baru liar ya kayak bahagia mah sampah sampai kiri jauh long